Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka Net Foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. Hapdeng ka jing bamhon kinong hikai adhok kila wengno ya ka jing yakhi baklem sange jongki kabalane la shitayo kenti kinong hikai kim sngohon ya ka jing penkiu tulap ke sarkar namar bakam shim la longkat kum ka jing dawa jongki u babu mebon lingdo ulaong bawat la ka sarkar kam shim la ngap ya ka ka bagi dawa bad wat la ka jing dawa jongki kam long satya ka bajab henry kinong hikai ki sngo kemen bakila job pat ha ka wei ka benta kata bakila job banyak kum kinong hikai kila job ban wanra abyang ya kaburom jong kinong hikai bat kila job ru hakajing ya tip lem para breo namar bahakini kisni baki yakhi baro kinong shong shnong jong kajilla kila wan ban yasno ktilang bat ban ai mensem yakhi ningkong yang akwa ban ai ka kata kajing sngongo baka jing kublay ka baning konge yu blay nong bu nong tau ubala don ringkat bangi ha kani ka jing yele jungi mentala lai teli ki benai ki bala telun deu blay la kerku kerdo ingi adu kata kata ba kabam ru ngi kham kerdo kabam la yo kup kamana bala hap na beneng man la kasngi lalut kawai lawan da kawai ka umru kumju dek kabaar pat ngasngo man ay kublay ya imay bat ipa jonga hadu menta pi itu ba yang akom u mebon tamba menta kwa ba pin itu no yang akom ukun jong iba nong klau kabade ka keteng jong ipa jonga bat ikongjel ya ba imay jonga shit khot it kabalay ngakwa ban ay kublay ya ki seng phalang gi ba pher kibala don dekat bagi bala yarap yang ni ha kani ka jingele ka jongi lingba ki por ban ngan saai kublay ka bakhambha ha ka press conference sibet ngatep kumbangala benrap menang ngatep ba bonangi ngila bangin numhon ya kata ka rai jong ka sarkar bakan penkiu ya kata ka tulop jengi kumbakala penkiu henry ngaong yepi ba sngoba naya pet han tang ya kata ka jingkiu jong ka tulop kadai ka bakat no sngoban naya pet han tang ya kata ka pisah ka bakiu kat no handai tong ya pet ya kiwi pat kimat kibang ilala bangin yo lingba kani ka jingi ki ka jongi ha ka baning kong ngilayo ya ka jing teli ha pedeng jo kini ginong hikai adhop ka bangim ju yo menu kabaar ngiyo iru ya kata kajing sngolam kajang ki patba ya ki breu ki ba ki khot ki no hikai ha gani ga jalla jungi te ngila yoru ya kata kajing id naki bat khado ngila dan ru ya kata kajing yesha kababun hi ba ngi shet kham duna tingila yesha mentala lai benai bat ngilala bangin poi hadu kani ka kenti ka ba ngilayo ya kata ka jingjob ka ba pura na ka sarkar te ladang ipet ya kani ka jingele jongi le si don na pi kibala smutu ba kani ka jingele ka debe chapang ka jing penkiu ya kata ka tulop hanai na benta jonga kani ka jingele kalong ka ba compare kajingele jonga kalong bangin kentiu ya kapule puthi ha kajalla meghalaya om tang ya kinoi hikai handai ru ya ki basha hikai hangi kabaning kong ngakwa ba nadu menta nang ni sakmat suki pasuki meghalaya kindan natang lai teli ki kategori jong kinoi hikai kata baning kong ki government ki badai kinoi hikai sarkar baar ki idat bat kebalai ki private kini ki idat bat ki private kidai kita ki ba khamsha nyon ben ndiat dia tambah kini ki idat ru kila dan sibun teli ki kategori tengah kuat ba kini ki baro
kum kini ki deficit ad hoc bat kum juru ki SSA food teacher bat ki pre-primary teacher ken wan no ha koi ka chatri ka ba an khot iki da ki edit bat ngam tep kai ka sarkar ka ko ban ai ka teng iki tambang ko bangin tip no iki baro ba ki de ki edit te kum ta habala tip da koi ka kerteng kini ken yo ya kata kaju ka busket ka ba ki yo na ka sarkar ha ka ba dei bat ka tulap ha ka ba dei ba ka jingkiu jong ka tulap baru ka ba dei ha bat ka ni ka jing airu ya kata ka syuti na benta gitu kilong kami kibayo khulung mar kumbang itip menta kamtam ha kini ki school ad hoc ngim juya ya kata ka syuti ya kata ka syuti kerpang na benta gitu kino hikai kiba ka khulung di gitu ino hikai ba ka khulung ki haban bu de ki officiate bat ki haban siwi na laki jom ki pala andai kam dei ban long kumta haba ki office sarkar ki sityo ya kata ka maternity leave balai yang myo te ya kata rung iha panyekran bat ka sarkar kumno bakan penyo ya kata ka maternity leave shushu ni kwaru ba ka sarkar kan itu ya kini hikai private kiba kam syashi tom bani kino hikai ad hoc bani kino hikai SSA ru kini hikai private nemar ka jingyo jong kino hikai private alai ka dong ka ba khampo shushu bani ka jingyo ka jongi ladang ipet kini hikai private kidon ki barang kamai tang layajar sawajaru ka sibnai te kumta ngakwa ba ka sarkar kan smutu bat kan aino da kataka notification ya kini ki school private ru ba kim dei ban siu po sebab pelat ya kini hikai private ladang isupet kina ya ka average per capita income jong wei breu Meghalaya ka bomot wei breu yo kanno hagas nem arajar khatnyau arajar khatpra kalong nyau ajar tingka lada utau breu ubayo nyau ajar tingka udai kelom lang lada pila kuline pim kuline lada pila pas ki kijing pas ba pher pio kumju kamot kamdan jing mentoy kamdan jing mut ba pinlet kuli kamsalor te kumta ngikwa ba ka sarkar kan itu no ikinoi kai private nama kini nginoi kai bayo bani kai school private ru kidai ki bala pas ki badan ki degree ki badan ki B.Ed ya ki D.Led badan ki M.Ted kumta terter te ka sarkar kadai ban bu benta kat no kani ka school kadai ban siu ya kini kinoi kai ki bala dan ya kani ka qualification bat kata ka jing siu kamdai ban duna ya ka nyau hajar tingka kadai ban khambun banyak kanyo jar tingka ka badai ka average per capita income jong wei breu ha ka jala Meghalaya ki baboni kim smutu atus ni abang akhat iba jemino moto bari kong amperin ki bon ki kelianga balai bi khat ki kim don bori ai kim la banai pisa kim la banong ki minister bakin ai pisa no yangi andai ka jingmut jonga kamdei kumta ka jingmut jonga bangan khat ki kalong bangan kun snow saki ya ka ka bangadon ya ka plan ka bangadon na bentaka future jong kino hikai bat kumjuru jong ki kena school haga jala Meghalaya daga ba burom kong amperin ngalaong ru atus ngi ba kani ka best of 5 kam ya hab haga jala Meghalaya pi lada pi semno ya kata ka jingdon kam jong ka maths now kena school badang kuliah haga kelas 10 pile ayu lang kumba pisyem no ya ya kata ka importance ka bau ai ya kata ka subject mentangi ang balai buon ki kena kasi kimla ban pas ki exam ba pher kin pas kumno kan ki exam ba pher aba pila syem no ya kata ka maths na kata ka jingdon kam ya ka ba ki kuliah ha India bro kawai kam don kawai ru exam ngatharai ba don maths dada pipet ya kini exam pion ru menta what ki exam pion ru kadang don maths ting tu exam pion ru don maths ti kumno gen pin sim no ya kata ka maths ko balong ka badon kam adu kata sa kawai haba kani ka maths la sim no mano de ki kena ki basit feel maths mano kita ki basit kam feel ka maths ki kena basit kam feel maths kat kom ka jingwat jingtip jongaling bagi snam
Nado ki senam arajar kandriu terter. Ngasyam bagi kena ki bakam feel ki mat ki ki kena sor. Ki kena ki baru spa. Ki kena ki ba buan na kayeng ka biang bayam. Ki kita ki ba feel ya mat. Kim juda kam feel ya ke English namar ki layo lupa ka foundation ka biang. Te ki feel ya mat. Kata ka jing feel jong ki ya mat. Ndrai ki pas ka pelong ka boomerang kalaban ka kertok kala ha ka ba kini ki school kila kiau ya kata ka enrollment jong ki kena lani kya ka admission jong ki kena haba kani ka admission kala kiau kini ki bre ki coba kini ki de ki baru spa ki pen kiau ya ka by school ki pen kiau ya ka by school hado kata ba ubarit baria ukon jong gitu ki ba bela ki ba kim la shuban let school kim la shuban continue ladang ipet ruya ka statistics ki bali le matrik ki don san pawajar ngut manlaus nam san pawajar tam kadba ki bale ya ka class 12 ki don lai pau hajar ka jingkali kalong se eiken kita ki ar pawajar ki ja se kita ki ar pawajar ki ja te kumta ki ja namar babun ki kimla shuban afford kimla shuban kershan yala ki jong ki khun bakin uli kam chalor balai kane gaja namar bakil abun pelat ki khana ki baru spa ki bam don hok ban pas ki ba fail ya kamat bat ki pas bat haba ki ne ki khun ruspa ki let chegini ki school ba per kila banai ki donation kila banai ki ni kitai kram bakin yo admission bakum ta kata bay admission ka kiu arsut Menta kibun ki school hasilong ada pipet kabaduna tam kabaki hapan siu by admission na class 10 kalang arpau hajar tingka kasisnam sakabay kot sakabay uniform kumta terter kapoy do kanu lada iway brew dan sangut ki konde besar syukum noi kayeng village school ki kon ne besar hieng ti kumta kita gede ki AKA ki bangakwa banwanra kajingkala ha kani ka jela Meghalaya ha bayadai ba kapuli puti om tang kataru ladang ipet ya ka syllabus jong ka ambus ka English ka bang puli menchua apa ngadang syong yala dia kelas 12 ngahikai menta ya ki kena kajo but kena kelas 12 kidang puli short story iya bangi ki bangi pen puli ki kena rit ladang ipet pada ya ka CSE board Kelas 6 kila penpulih ki novel. Kelas 6 la penpulih ki novel. But ki ang ruba lada phimshim ya ka alternative English ha class 11 12 hinom yo banlet ya kata ka B English. Kata di ka nom. Andai lada ngipet pada ya kata ka alternative English ka syllabus kami hab ba kata ka B English. Sabning sekandau rum ya hab. Andai lada ngipet pada ya ka syllabus jong ka elective khasi ha class 11 12 kaya ha bat ka B English tapi hang ni ru kaladon ka jing bakal lupa ban frame ya kata ka syllabus jong gi kena ha ka kot history class 12 amdani age pang jela Meghalaya dan tang iway paragraph ibang Shillong as a hill station of the east Shillong as a hill station kata si history Shanu Tirot Singh Shanu Kyang Nang Ba Shanu Patogan Chano ka panong lat kita gege history nyimpen tip segi kena bat kaderu ya ka jela ka jongi te perkat ni longkombangi ai ka jingi kai ka bakum noi ki kena ka jingi kai ka longkum ka jingi kai ka baduna balai namar ka syllabus kambiang te kumtang ala karpat ru yaki tu ki arngut ki bala judai ki noi kai kaman chua bakin wan bakin ya kren bakin ya tho ya ther bat kumjoru bangin ya la bangin ya revolutionize no ya kani ka education system in Meghalaya sakat no kanwan surok mental piwan mapi lasai kena skol jong piru kin hawan surok dakila pas bat kata kan ya chi ayat larangi kwa bangin pentelangin dei bangin perkat bangi kata ka pisah ka bangiyo menta ya kani ka pisah ka bangiyo menta ngilahap de bensyam baka de ka jingjab ka bakong sandam
Kajing jab persya ia ke sorkar ke ba menti bat ke ba kajing jab ha kata ke jella ke ba ladadon kanu ke isu umjuyo ding jingjab da ki pausnam andai ya kani kajing ale jungi layo ya kajing jab ha ki lai tli ki benai kani kade kajing jab ke ba pila ban let ban pi ya ki kena skol jung pi balada pikwa ai bat pidan kata ke hok ba pinyo ya kata piap di ban yeng bat piap di ban yaki na menta kata pidi ban yaki na menta ka hok jung pi piap di ban long slur bat pim di ban tieng ne ban rit kata kan kadai ke ke bangila bangin hikai sya kini ki kena skol habang ilet pai ki bon ki ofisa sarkar ki kalianga what are you teaching the kids bi kai ayo ki kena skol jung pi bat piwan chani sesurok habang iwan chani sesurok ni hikai katakan ba pidi ban yeng ila ka jong hok haga jalla ba menta haga jok ka ba menta ngide ban snow thu ba ngidan ye ki hok ngidan ya ka an ka ba protect ya ka hok jungi baleng iki nang tenis sekretariat chane kibun ni kong yang menta syu laki menta syu deng ngide ban snow thu ru ya ka an kumbang ala juang teng don kam belong ku muding bilat ba teng don kam belong ku muklang lada udeng bilat uyeng persya ia ka lang thari ka baklan baka bakham klan banyu kata ka lang thari kan penkedia marsiteng yu handai lada ngi pet yu klang lada wan ka lang thari ka bajuru usube lang baka ta ka utia sipur dakala ayat kata ka usayeng rasong biang teng idon kam bangin long kumuding bilat teng idon kam malong kumuklang tigom ta Perlok noi kai bait ngak chuk snow ban kerpat ipi kamtam gitu gi badai na LP snow pha lada pilet seyeng walet da kajing benyau walet da kajing sosi walet da kajing snow ram ndai let da kata kajing job let da kajing kemen bat pilaru ba pensianya ba kata kasan persen pi menil ada pipet ke news ngindang ya kendo ya ke sorkar ngindang ya syang ba ke sorkar bat ngindang ya ter ba ke sorkar ke badai ke babhatam banle na benta jong kinohikai dia kata 5% ngin saya kendo biang bat u menteri rong badu jong gajala ukondot ki sangma menen ki noyelam jongi kila kendo ya katuk ni ki minister ba kila pensnow ya kata bat makiru kila syam ba kata kadai ke bakongsan bangihap bangin yo tekumta ya kata kasan persen ngindang syang baka sarkar kinoi kai gibadi kinong yala mangni kinom pat songthat ngindang ya chakmat hendrai snow thu ya kani kawai pilayo ya ka jingjob persya ya ka sarkar ka bae pilayo ya ka jingjob bat pilayo ya ka hok jong lajong snow ba Kilaban tap kiti nebenta ya lade what's no pel ada di na kanu ka section ru ngalang yang sai sisin nai perkat tang ya ka pisa kadno ba pio perkat ya ka lawe ka balasai sibol ada dan ba ai min met ya pi teng sibo ki ai da tamun met na coklat timbam ru teng kuat ban tang mari pet pi bang bilem no absem la kasem pio pisa namadan san podingka dan breu hiniat bet em sem kadan san spadingka dan teng na pi yang lele kerdam solai sen ngo banum kerdam solai sen tang ba pinsem ya bak ai belenum sem tang ba kawai habang isem bat ngidan ya kata kalat ban kam penpa ini siang ganya kata bat ngin kam penha ngin persiang ban penha tang kata kuglai sibon pi baro balayawan kuglai ka jeng dan ringkat jeng pi kuglai nai kerkui pi